Uklidu ka KHEDC uba tita Starwell Khan loong ba ka KHEDC kampat shim la ai ka NOC habayade ba kalintiral pat poi shibernihar loong ba kani ka jingkam jong simbun mitri ramba ka jila ba asneo bhalang thar blakmiet ya ka tanat transport ka jila kabla mi shkilar pathai kubur ba KHEDC ka deban ai ka NOC halor katei kalintiral ba tita sabai kendo ba kinong thok kubur mentak arfly trek ulak kentat ya katei ka jingkam simbut menteri nama KHDC kat hadu mentah kamsyam dan jingtip hiru bar kamsyam la ai NOC halor katai kamat balakam transport minister Horlok na kaliang jangka press print bat media elektronik. Aku akan pensyai hakabede bat ka jingmi hakikot kubur. Hakabede bat ka statement ke ba ai dong minister jangka transport. Hakabede bat kini ka railway line. Mene ke don hakikot kubur ba la ai kini ka headlines ba ka KHDC kala de ai ka NOC ban sna lempiral na po tetelia sepemihan. Di ngadon kum ni ban pensyai. Kanika scheme mo kanika project na mentawan snai kanika railway line na tarai ka di ka bela initiate na du isnam kiba prapo way terter itu. Di hadin balami kini kubur na kaliang kusunga ngala kendit namar balai ba hakani ka isi hi ka ba po kencingalam kusungi ngimpat syamai kanu ka NOC habayday bat ka lentira bat ngila kran syai ru bana kaliang jungi ka district council ngin yang skami bakat ba ngimpat yo ya ka jing menjur jongki klit nong sensyar jongki pat ba jongka district ka jungi jongka area ka jungi ka bahap apa hasil atau masih council nginum la ban ai ka NOC tenre ka balengo kalong ba mai i mene ba kami hakilat kai kubot ya ka statement ka pala ai dari minister jungi sampai po assembly ban ong ba la i de yo NOC na po district council tinga kwa ban pensyai hang ni ba na kaliang ka chonga kong CM mentarasi ngala pedlut ya ki records ki badon ha ki file ki badon po district council kam syum don kanu na meeting ai NOC ka state government la tho biang sengi ban ai ka concern ban ngani thu iki bakidon hadu khlai po khandai teli ki reminder ki bangiyo mo live khandai teli ki reminder ki bangiyo nakaliang ka state government hakbe dei bagni ka kam dan re hadu mentah ngakwa ban kan sai ban nakaliang ka district council hi ngimpat ai kanu nu ka concern la ni ka NOC hakbe dei bat ka railway line kata ka di ka bangakwa ban pensai kedar kenang ba ki pat ba ki bi i ni kubur mentah sni kinnum sya yalam bakla na ni kumnum sutu bakla ba nakaliang ka district council ada ai kan no ka NOC rekat ki record ki bangalap hadu bantahi kamtam hakap phagani ka isi hi ngi kham ai rewat haki isi ki bar mensuaru ki ba nadu ka snam araja khatlai terter kam syumdon kanu kecing ai ka NOC kata ka bangakwa kan pensai kenang ba ki pat ba ki nam sutu let's say kala bandon ru ngimla bantip dan re kat kum ki record ki bangadon apo district council ni kalong bangim pat ai kan no NOC kalong balik si haki snem shwa ka snem araja khatlai namar haki tu ki por kanika acquisition ya ka jaka kim pat don kam ya kan no ka NOC na po district council deitat anda la amen ya kanika land acquisition and rehabilitation resettlement act mo kebangi ong land acquisition act de hadin kata ba kanunu ka jing acquisition ya kajaka na ni ka jing sim jaka hapo uput usam ba de jong ka schedule area don kam ya ka NOC na po district council de kata ka bentana kaliang ka chonga ngam kwa ban kami namar ba prior to 2013 mo kemut haswahi jongka 2013 kat bapat menteri kami kanika ain let's say nakalian ka sarkar kala ban sim jaka klaim da don kami ka concern jongka district council tinre nadu ka snam araja lighter ta ngalapet lut ya kiri kuat separo bat ka jingpan ya ka concern na po district council na ka sarkar ka city ka bangiyo ka de khat saw khat ar
kau khat sau tarik banai bakhat ar jo kastem araja khat riu kani gadi ka koresponden ka baningkong du ka banakaliang ka sarkar kala tho shengi ka district council ban pani ka consent habedei ba ka proposal for land acquisition in connection with the construction of goods approach road towards Bernihat Railway Station of Titilia Bernihat Railway Line National Project in Riboy District. Yakani hadu menta ngimpat ai kanunu ka consent. Bat kumjuru akas nem arajar khat nyo